Mr. Conrad Kongkel Sangma hakakat way tadi ubanay kala lingkot arajar arpulai ulapalai paidbah ki lai potoli ki school bus ha Shillong ya ki bala tip kum ki shared school bus system kabahap ha ka stems na ka state transport and efficient mobility society program ha Shillong ya gini ki bus lasdang na ka bentaban penduna ya ka jingkap niya ka sor Shillong kam tam ha ka por balong school Hagajuk kapor ban penkelano ya garukom lek on lek shau kena school de ki kali shimet shaki bos kaban penjem ya ki jingkap nia bat ka jingteng kali. Shushu hagani ka snila pliru ye ka prime tourism vehicle bala plai ru ye ka prime agriculture response vehicles ka jingelang ka balalong hau soso tham auditorium Shillong. Ka prime tourism vehicle ka day ka scheme ka ba ai jingera pisa shi ki nong sen kam ki ba kintio ye ka kam jingok kai ban the ye ki kali ba remdor ha ka balai on balai shao badru ban kit ye ki nong wan kai sori. Kadba ki kali agriculture response vehicles ne ki kali kit marrep kaba ki kinhon jong ki nongrep kila ban the ka kali ban kit ban ba ne ki mar hagador ka baduna.